Kene ke Jingpyntip balada pi kwa ban join hakane ka khasi Bible Skul jong ka Potternet ka por ka dang sa shiteo menta pila ban wan shim yaki Phorm ke jong pi but fin join hakane ka Bible Skul ka duration jong ka Bible Skul ka day tang nriu benai ngin hikai fi ka ktien ka jong blai ngin hikai ya pi ya ka Nongkhryiem jong ka ktien ka jong blai but nganget la pi wan join chibun ba Kiliyo diang jingger ku ngila dep ya ka first batch ka jongi mentafin join ya ka second batch. Wan shim no ka Phorm kat ba ka por ka dang don sa stang stio. Tadi tang asngu it ya pi kwa ban ai pi ka lat ka sit ka don tang khandiat bagi kwa ban thep shu khambun naga banta jong pi. Kana mo finyo ka ktin ka jong blai fin san ha ka ktin ka jong blai but ndei tang ka ta ba Long ki atiar nam ta ka hima ka jong blai. Blai don kam shibon ki shakri ki jong kan thai ba chin rang. Kalengka kala berli wong trai Henry ki nong trai ki khendiat tadeng tangi kwa ban train fi ngi kwa ban hikai fi ka ktien ka jong blai ngi da kwa sha ban equip fi ban pendap fi da ka bor da ka jing start ban pendap fi da ka ktien ka jong blai kana ba pila kan ban long ka jingker khu naga man tagi babon utrai udan ha ka Bible Skul maun ai ka jing start fi maun ai ka ta ka Jingpyntip ya ka jing shempang wan no kloi kat ba ka por ka dang dan un penon kambor ba fi Wan no stang stio mentau, wan no shim yiki Phorm ke jong pi pendap no aduat chat ka Bible Skul kan sedang no akin kita yo ben wan. Boleh ker kui fi. Amen.